Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar Rukom ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kide ki top medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khynnah baki Khynnah ki basyong shadien kin omdon jingsngau ne jingta bat Khynnah bakin la ban yosngo bha ya ka jingbatai ki nong hikai ki babun ba ki Skul ha Kerala ki la Pynbeit Thymmai ya ka Rukom Shong ki Khynnah bat hakani ka Rukom Pynbeit Thymmai labu pelun ya ki ben bat ki nong hikai pat kin don hapadeng kani ka jing penkala ya ka Rukom Shong ka dei hadin baki yoi na ka Phlim Malayalam kabala ai kerteng kum ka sthanarthi Shrikutan kabala direct da Vinesh Vishwanath. Ya kani ka Phlim la ring hakawi ka Skul sarkar bat ki babon ki Skul ki shimba kani ka Rukom pensyong ya ki Khynnah kadai ka babiang tam. Kumta kiru kila Sdang banle kumni. Katkum ka jingte bala yolum layathu bakila don henriu tuli ki Skul ki bala Sdang banle ya kani bat kila pensa priang ru ya ki dur ha Instagram. Ki Skul ki sngode yakani namarba kan omdon ka jingsngo hapadeng ki Khynnah ki basyong shadien bat ki Khynnah ki basyong shakhaman bat dakani ka Rukom baro ki longkumju.